Kapin pau ging Sngi U Blei na ka Sngi sa isin pat ha ka bayo ban peteng ya ka ban sam ya ka tin ka U Blei link bang ni ka channel na ai ku Blei phi pui pui ru ka snap ya ka tin ka U Blei ha ni ko por ngai ku Blei phi ka kerteng ki ju Jesus ban ka kwa barong Blei shibon ka por jo ka jing black por ka jong phi ban snap ya ka tin ka U Blei angit scam hi ka ba ai body phi ko ban khlan ya phi ka ban Iarap phi ka dei tang ka tin ka U Blei ni ai Jaka ka tin ka U Blei ka ngon ni don ha ka linti ka bangin roi ngin manbha ngin khiakran ngin job ngin seiso baru Blei yo ban pendep ya ka jing tumu ka jong ka jing em jongi dei ha bangi ai Jaka ka tin ka U Blei ha ka jing em jongi ka bong ka kitab sam ka ba ningkong ha u ba ka jing so ba jong u ka long ha ka tin ka U Blei Bad ha ka tin ka U Blei upar khat sinya sni bar ule ya ka tin ka U Blei te ulong ku muding betung hrut kwa ba sei la ki so hala ka ayom u ki slaj u kim flor no bar ke ai ku ule ka man ba ke ai ku ule ka man ba ngangi skem gi don ka jing kwa ba ka jing em jing kan man ba yeng kan man ba kam kan man ba ka jing adai kan man ba khon kin man ba bat ka jing man ba hi ka wan de ha bangi ai Jaka ya ka tin ka U Blei ha ka jing em jing bangi le ya ka tin ka U Blei hani ka sngi ka doni ka kular jong ka tin ka U Blei ka banga kwa ban sam ha pleng jong phi ka kalong kumnung in yo ya ka jing Iarap ka wan no Blei kumnung in yo ya ka jing Iarap ka wan no Blei ngangi scam ngi kwa palat ba U Blei unwan ban Iarap ngi tong ini puli shaban nga ya ki kular na ka tin ka U Blei ha ka kitab Isaiah gal nong ka ba sau puwe ka record ka ba khat lai kong kumni U Blei ong what Sheptieng nga ngan Iarap ya mi ong U Blei Sam wong wat Sheptieng compare pidon hak bukum kan ka por let's say pidon hap pedeng jo ka jing sharp pen shoy piale ma bat ka pop ka ba pi yale mana ka sngi let's say pi kwa ban light na ka pop pi ngop si pi ngop ka jing pen shoy dan pedeng jong pi pidon hak chaka ka ba pi jen jar palat pila kwa na ban light na ka jing jen jar ka ba pi man dan pedeng jong pi pidon hap pedeng jo ka jing ka jing do jing kermen hap pedeng jo ka jing pang hap pedeng jo ka jing kedrum kedram ka ying ka sem pedeng jo ke ba ma penwet ka jing em jong pi sngo kum ba pi sha te sha kum hangta henry utrai wong wat septi nga ngan Iarap pi wong utrai de kumno U Blei unwan ban Iarap pi kumno pinyo e ka jing Iarap na U Blei nagaliang ka jong pi ka long khot kerpat yo utrai nagaliang ka jong pi ka long rung chi ka Jingduwai dem ha ki jat ka jong Jesus ha ka Jingduwai ka jong pi Jesus wong la da ar lai ngot pi seng lang ngan don pedeng jong pi U Blei udon ha u ka ka donot ka kwa ban wan shopi ta di ka don ko jong Blei ka kwa ban wan shopi ban Iarap ban pelat ye pi ban kerku ban penkhia ban le kamba ban like lu ye pi na ka jing len ko sneu ban sei ye pi na ka jing chen cha ka daw ba pi kwa ba U Blei un Iarap ye pi wan sho khot kerpat ye ka kerteng ka jong trai pi dwai U Blei un sngo bat un wan shopi nagaliang ka jong pi shim ka sinjam ban dwai don U Blei jong pi ngam nang ban dwai ka Jingduwai ka jing kren le ya ki kachat ka jong Jesus ya kren baru Jesus dem kho siu ai ka por ka kerpang ka jong pi ru trai wat pet na U Blei wan show Blei ulong unong Iarap u jong pi wangangan wan ban Iarap pi ong trai tongin puli ban nga ka shtik Hebrew ka long basau ka khot ka kan riu ka ong kumi tongin wan hajan da ka jing slur sha ka khet jing ai bangin yo pediang ya ka jing isnai bangin yo shem ya ka jing ai ka ban Iarap yangi ha ka por badon kam kata ka jing khot ka jong Blei yangi one show Blei da ka jing slur kau mot one show Blei compare kumno pilong let's say pidon shiren jan ki pop shiren jan ki jing klot let's say shibon ki jing ka jing don kam ka jong pi shu one show Blei compare kumno pilong one da ka jing slur one am small ran one da ka jing slur saka khet jo ka jing ai U Blei udon ha u ka khet ka badap da ka jing ai one saka khet jo ka jing ai one saka khet jo ka jing snai ka jong U Blei ban Iarap ye pi ha ga por ka badon kam jong pi le se dar pling jong pi kwa ban light na ka tu ka jing pen shoy pi kwa ban light no na ka pop
Pi wan chika ket chika jing snake ka chong blai ka jing snake ka chong blai un map pi blai un pen pi ka jing snake ka ba on map pi aba pi wan chika ket ka chong blai u blai un ai pi ka chingai ai pan ka ban yarap pi ban job itu ka pop ka ba phim chula pan le ke ka chingai ai ka di ka ta ka ba ka bor ka chong blai ka jing penla ka chong blai ka ba un penla yangi ban le ya ka ba ngim chula ban le ka jingai ka di kata ka ban yarap ingi bangin kiar na kata ka bangim jula ban kiar paro si kata blai un ai pi ka jingi snei ban ma pi blai un ai pi ka jingai ai ba pin job ya ka pop ban pin lat do ka jing sneu ba pin lat do ka jing chen char aga daw wan shi ka khet jo ka jing snei ka jo blai u blai don ka khet ka jo ka daw pi te wan so try compare kom no pi long but haba pi wan so try ni puli ban nga ka shiti ban kong koren kal nong ba shipo ka de khot ka ba khat lai kong kom ni to ni puli ban nga un thau ye ka lat ba pin lai taw du blai jong ajong pi u ba don ha u ye ka lat kum nu ban pen lai kum nu ban pen lai pi na to ka jing pen shoi kum nu ban pen lai pi na to ka pop u don ha u ka lat kum nu ban pen lai pi na to ka jing tenju na to ka jing na to ka jing jenjar ka ba pi ma u blai u don ha u ka lat un thau ye ka lat kum nu pin lai ta ba phinom sakut su ang tu ba blai un yo ban sei no i phinang tu ni ka daw Jesus Christ upani thu la de ba ulong mo u ka lenti ikan mai ka ta gospel ka chung yonis ka long ka ba khat sao ka khot ban riu Jesus wa ngang along ka lenti ka mon how Jesus Christ ka don ka lenti ka ba ula ban thau lenti phi kumnu phin lai na ka jing pan soi kumnu phin lai na ka pom kumnu phin lai na ka jing sneu kumnu phin lai na ka jing jin char jing susat ka chingim chopi Jesus Christ udon u ka lenti namar ulong ka lenti ban plat yipi mega daw one sugar cat sugar chingai snake ka choplay one sugar cat sugar chingai ka choplay un yarap yipi ha ka por ka ba phi donkam sngutna David wong gumne ka kitab sam ka ba chispa athui ka khat ka baning kong ka ar and commit like kaman chikilu nangnu ka chingarap ka wan u try blai kwa ban yarap ipi ala pi kwa bo blai yarap ipi suwan so try commit so try lang ka jingduai ka chongpi but ka chirap kan wan no try abo try un yarap ki e kin ya bai ka irti nang ne sakaman naga daw what some Sheptieng habo kumine ka por what nam shim ka sinjam ba pin kot mai ka jing what nam shim ka sinjam ban let ka perthai ban what ya ka chirap na ki rukom ka perthai one so Jesus Christ one so Jesus Christ one sugar cat juga jing snake ka chung one sugar cat juga jing ai ka chung un ai pi ka jing ai un ai pi ka jing snake un yarap ipi but dan ka bor ban yarap ipi ban plat ipi nang tu ulong mo ka lenti ban prilenti ipi ulong mo no yarap upa shisha kanya ha ka jing ka chung pi but pinri ka jing chung pi kanam sakot sa ka jing play say na ka jing un pedrong pi sa ka jing ka ko ka jing ka bala sha te marau ki addiction sa ka jing ka bala light lo ka khia ka thmai ka job ka sei so ka jing ka ba pin long upriu ka ba lakar khu ha ba phi one show Jesus Christ na ga daw khot kar pa yo Jesus Christ one show Jesus ai ka jing ka jong pi so Jesus Christ ulong mo u nong yarap u ba chang u jong pi u blin kur khui phi la ma ga kular ka jong u blai yang in khot kar pa yo blai man like a swing in khot kar pa try wong nan wan pa yarap e phi ha ba ni khot kar pa yo try ga da wat chuklet ban dwai managa sngi mar sngki thiam step rung shi ka Jingduwai puri ga ktin ka jong play wat ya ka khamat ka jong play kata ka panlong e phi ba phi wan chi ka khet chi ka jing snake ka jong play un ya rap e phi ha ka por phi don kam ma ni sngi thau e phi ka lat kum no phin lat long mo ka lenti ban pli lenti ya ka jing ka jong phi par long mo ka un nong ya rap u bala ban ya rap e phi ha kilo ki bynta chi ka jing ka jong phi u blen kur khu e phi ne ka por ngan twai na jong phi ngawana khamat chume ko pa lingbau Jesus Christ agri ka sngi ngia aingu ime ko try baka jingarap ka wan na me ka jingarap ka basisha ka di ka jingarap ka bawan na me ko try oblenga dwain da ki khon ka chome ki badona pding ka jing shate shakhom ka jing blen ki basniu ki ba kwa e ban lai
one try ban Iarap ki ban pelat no ikin de jing ben besniu don ki badon haka Jaka jo jing pensoi ki baki kwa ban job ban lat de jing pensoi a Blei one ban pelat ikin de jing pensoi one ban kni jing tat ikin de jing pensoi ko tran chi so Blei bakinum hap bakinum ngop de jing pensoi don ki bala don haka Jaka ka bala te la khumi ki de jing jar de jing pang de jing dok de jing kerdo de jing ki baharu kom a Blei go try one ban Iarap yaki one ban pelat yaki angit scam and pendet yaka ketien ke cumi go ong abangi khot kerpat ya men one ban Iarap but men one ro ban thau ya kalat kum no ban pelat yaki ne ke jing tenju ne ke jing ne ke jing pensoi ne ke pop ne ke jing kerdu ne ke jing dok ke baki kimat ko try chi so lai angit scam go try a Blei baki khot kerpat ya men one aba meong ngalong ka lenti angit scam and pli ka lenti na kapata jongki kumno bakin light no naga jing jenjar ka jongki a Blei la haki ka snow kumbala kutlat henry hame dang don ki hajar ki lat ka lenti namar melong ka lenti sigi kamba a Blei trying a dry go trying chi so Blei ker kui ki khun ki chong ni ka sing don a pling joki ki pang ki stom pelat no eki naga jing ban khia jo ka jing pang jing stom ka met ka jongki bad ka ikhtiar ka kerteng ka jumenga shim ko try ngawan persa itu ka jing pang ko badon ka met ka jongki ngadu mak ngabe itu ka jing pang ka met ka jongki ngadu hukum itu ka jing pang ka de ban mi ban kan ria no nandu ne ka singi nadu tendrai gitu ka jing pang kan long ka bala rat ding khong no na ka bor ka kerteng ban snam du Jesus kren ka snam u Jesus kan sat no chisendan yedo ka jing pang na ka met ka jongki kan sat no chisendan yedo ka knyang jing pang a Blei gitu ka jing mong ka badon ka met ka jongki ka badon shapo a Blei ka jing mong ka badon ka rendang ka sneer ka jongki ka plakon ka jongki ka bynta ka shapo along bala pen khia de ka bor ka kerteng ka snam ju Jesus Christ kren ka jing khia ane ka sni kan wan ka snam ka jongki ka jing khia kan wan ki thit ki jang ka jongki ka jing khia kan wan how klai how hard u jongki ka jing khia kan wan ki nirba ka jongki ka jing khia kan wan bai tuan chi so Blei ka snam ju ke rendang jongki ka shadem ka jongki ka met ka jongki shing ka jongki singkai jongki ka kren ka jing khia kan wan how but lom jongki ka trai ka kli ka jongki ka trai ka jing tha kli ka jing bayong kli ka jing shit met ka jing jerho ka jing tersan ka jing terha baro lom bala pen khut no da ka bor ka snam ka kerteng ka Jesus Christ a Blei nga pen bana ba da ka jing ngem snam u Jesus long pi bala pen khia ni ka singi long khia da ka kerteng ka Jesus Christ ni ka singi kren ka jing khia kan tap da ka met ka chukin nadu kli hadu ka chat ka try pen khia ikir to men ni ka singi pen khia ikir rang ba ni ka singi pen khia ikir long kimi pen khia ikir ki kon samla pen khia ikir kna pen khia ikir klong ki kon ki jongki baro a Blei don ki bahing asem juki ki badana hospital na dua ba men pen khia ikir ki bapang ha hospital ko try kner ki kti jo ka jing pen khia ikir ta itu ka met ka bapang ka jongki bakan yo khia ko try ki bomla ban ya kin jeng kin ya ki to ki kti ki chat ka jongki kin sedang ban km ban trekam biam ki thit ki jaw jongki na hukum kin ki kin trekam ka snam na hukum kan ya bai erenti kan piang ha ka met ka jongki ko try Jesus Blei try ka jing terlut ka jing swai ju ka met ban long bla pen khia no chisendan a Blei ka try Jesus Blei tu singkai u bala te ki wo mla su ban pen khi long bala palai no a Blei ka no ba te ba khum ka jing pang ka met ka jongki na pen bana ba ka kerteng ju Jesus ka hukum kan wan khum ni ka kamba kan wan khum ni ka jing palai kan wan kum ni ka jing pentu mailot ikit kat met ke jongki ko tran Jesus Blei da ka kertengu Jesus na hukum kan wan ka jing pen khia kran kum ni ba tran Jesus Blei ka met ka jongki ke ba mat la kin yisdang ba yo ikin ki khamat ke jongki long bala plino ha ka ba kin yo ino Blei kan dan ka jing shai kadar Blei ha ki khamat ke jongki ko tran ke bala dengi ki khamat boro iskata long bala pen khia no iki khamat ke jongki Blei kin like bandeng no Blei try yet khamat try ki bom yo snow ki score ke jongki ke ba set kelut ki ba mla ban yo snow long bala plino idi ke score da ka kerteng ke Jesus Christ kin stang ban yo snow no ki ba thlun ki ba nangkren long bala plino ya ka shintur ka jongki ko try kin sedang ban kren adu ka sngi ko try Jesus Blei ka jing te jing kom how to le jongki ka shintur jongki long bala weng no Blei kin sedang ban kren ber ka shintur kan sedang ban
keren na do de sngi ki khamat kin yo i ki skor ki yo sngo kare ka met ka chi kan yo khia na de sngi ka trai a blei ki to ki ba a blei ki ba ki chat ki ti choki ki kham tre kam shu a blei kin snang ban kim biang ko trai chi so blei ki khat met blei kin snang ban yai a blei ki bom lang ban yai kin yai ki ba ko kin snang ban yai de ka bor ka chu Jesus Christ a blei ko trai chi so blei ta lut ki khat met a blei ki no ki ba duna ki khat met kren ka jing pen khia ka trai Jesus blei ba ki khat met kin snang ban sanrenti daga kerteng ke Jesus Christ a blei ki klong ki ba don ka jing duna ki khat met kren ni ka jing pen khia kan wan kin snang ban yat ban yeng kin snang ban kren ban yo i ban yo sngo ko trai Jesus blei ki don ki ba duna ki jing mat jing perkhat kren bi ka jing mat kin kan khia kran na do de ka ski kin yo ki jing mat ki ba thamai ki ba champang ki ba trai ki ba shai ki ba sngo tho a blei ko trai Jesus blei ki ba plet bi ka kren ko trai ba ka don ka jing plat no i ben ka ta kin snang ban kin mau ban trai kin don ka jing champang ko trai Jesus blei ko trai a blei ko trai ka no ko ba te ka ba khum ya ki long bla weng no ka jing Iarap pateng ka ba snero long bla weng no ka jing tim na ki ko trai Jesus blei to ka jing ker khu no Jesus Christ ka na tu ya ka jing im chunki na du ne ka sngi ko trai Jesus blei ko pa a blei ko trai ki don ki no ki ba chatte ka addiction ka jing len ko snero ka pop da ka kerteng ko Jesus Christ ka that nga penjat nga pen pralut ya ka jing trai boman ki kin chiri boman baro long bla like loit no na ka sngi da ka por ka kerteng ka snam ka jung Jesus Christ of lay ai ki ka jingai ai bakin job e ka pop kin light no ni ka snim kin light no ni ka jing jin jar ko try Jesus of lay men map e ki pop kereng kang ki jung ki baro ni ka sngi sat e ki ka snam chome ko try Jesus of lay pentmai ka donut pentmai ka jing ma jing perkat don ki ba kin mau sa e ka rim ko try Jesus of lay long bla weng no ka jing kin mai ka rim try Jesus of lay pen khia e ka jing mat ka jong ki pen yo e ka jing mat ka thmai ka jing mat ki ba try ka jing mat u kres kan ko try ai ba ka jing mat ka jome kin rong ka jing mat ka jong ki pendap dala dehi ko try ka chi im chuki kin sedang ban im ka jing im ka ba dap u kres kan ko try ki ba dap jing pen sle ki ba dap jing start ki ba dap jing ai ko try Jesus of lay pen bena ya pi we ki basap e ka khubor ka por dan du ka singa pen bena ba ka kerteng ka Jesus Christ pin roi pin manba pin kia kran met min sim jing mo ching perkat ka ko jing trot long ba weng no ka min sim jong pi kan kopi ka por kan im na du ka singi ka min sim ka jong pi ka met ka jong pi kan kia kran ka jing im jong pi kan long ka bala kerkuno anu ni ka singi pin long ka ubreu ka bala kerkuno anu ni ka singi pin roi pin manba pin job pin say so pin klan abli tuan Jesus abli ka jinglong tension ka jinglong depress ka long bla wengo anu ka singi abli pin klan ka jingmat pin yo ka jingmat ka batmai pin yo ijngai pin champang pin long rangba anu ni ka singi ko try pin sle eke pin kuk bor pin dap jingai ai pin dap eke ka jing sok ka jing kemen ka jone ka try hai ka jing im ka jong ki ka singi ko try Jesus abli kin rung shi ka jing kerku ka chome kin rung shi ka kamba ka chome kin rung shi ka jing im ka bathmai kin rung shi ka jing im ka bakin san kin kiu kin roi kin man ba nang ni shakmat ko try Jesus of lay tap ik ka snam chome ko try Jesus of lay trying a drawing ko pa blay a blay dry don ke ba small sing a dry ka jing pentengan ka chome ka ben sim ka chuki pendap jing suk jing kemen jing ai ha ka ben sim don ke ba na pling ka jing kut lat bli ka lat chuki gamba ka chim chuki ke ba dap ram nga kren bakin light ram no honu snem ko try kanon ka jing pendap ka jome ka try ya ka kam ka chuki ken yo pisa ken light ram ko try Jesus of lay ko try Jesus of lay don ke ba dikyat ne ka try ni ka ski kan long ka don ka jing light no ne ka jing saite sai kom ju ka jing len dikyat ke ba di drugs long ba light no ne ka ski ko try kan wan ka jing pelai luit yaki ko try ke ba shate ka jing long ka ba ablei ka ba kerni ha ka jing pe yaki dur ja khlia ka ba kerni ha ka jing long ka ba thok tim ka ba abai try ka ba bitar ka ba abai ka ba khong ka jing long ka ba try ka ba khnyum ka jing long ka ba ablei ka ba snew ka no ablei ka jing long ka ba snew long ba light no sai sin de ka jing im ka chongki nga pe idu men sim ka jing sukor ba sno ka jing im chongki ko try o ben sim baman o ba sukor ki o ben snew jing long o ba yalam bakla o ba warra ka jing tim ka jing pang ka jing long ba sning a be a shop ka mak ni ka men sim man kin ni ne ki breu ne ka sngi da ka kertengu jisu nga pe ka ksoi ka krai ka ba kata ki ko try jisu ablei krai ni ka jing polite ka jome kan wan ka jing job ka jing sensar ka jome ka jing pensle ka jome kan wan ha ki breu ka jome ni ka sngi ko try jisu ablei kerkhui ka kam ka ba ki train ka sngi ka krai ni ka jing senso ka jing play jing kata ka promotion kan wan kin roi ha kan no ka ba ki try kin job ka jing try ka jong ki kin
bas ba ki bana ka jing puli ablay try ai ka jing start sibun ka jing shampang ko try ai ka format ka ba klein ko try pen smart pen sting lot ya I way poi ni ka sngi ko try pen my body ka jing im ka jonki I way poi ka ni ka sngi ka boru men semo khoi pendap ike do men semo khoi pendap ike da ka bor ka jo men semo khoi ka jing start play ko try ni ka sngi ablay dai ka ying ka sem ka jonki ko try pen khia ka jing dai shikorem pendap jing I blay ka jing dai shikorem pendap jing I blay ki khon pendap jing I blay kan men ki para ka jonki pendap jing I blay ko try ha ka ying ka jonki na kre ka jing sok kan wan ka ying ka jing ka hok ka jumi kan wan ka ying ka jonki ka jing try ka jo men semo khoi kan wan pen my lot ike de khot jo ka ying baro pen im lot ike de khot jo ka ying ka sem jo ki baro ani ka sngi ko try ji salt lay try to ka jing sensar ka jumi kan wan ha ka ying ka sem to men sim jo ka jing ya nya ka jing ya mai ka jing ya sho ya dat ka jing ya try sniu men sim ka jing yale ha ka ying ka sem jo ki ngam pe ka men sim man kan hapan mi men pet na ka ying ka sem jo ki ka try men sim ka jing dok jing kerdo men sim man warai ka jing pang jing crow ka jing jenjar ka ying ka sem jo ki ngam pe ida ka men sim man kan mi na ka ying ka sem jo ki ka kerteng jo Jesus Christ na benar to ka jing sensar ka jo try ka long ka ying ka jong pi to ka jing job jo try ka long ka ying ka joki to ka jing pentamai ka jo try ka wan ka ying ka jong ki ko try Jesus lay peloy ka ying ka joki ba kan ka jinglong ko we ka jing small tho jing man ka jing I ka jing purom ko try Jesus lay kerkhui way pe way ka sing ker dari sumari ke basing sumari ka jinglet joki hanglo ba ki lai ki khon joki ke ba mi shabar ki ba lech ki school ki ba lech ki kam ki ba lech jinglet sumari ke sumar ye ke rang ba sumari ke long ki mi sumari ke rut men ke sing sumari klong khna ba ki ba dang bonro ki ba dang ponro ne ke sing ab lai twai men kerkhui ki kerkhu ab lai ki ba pat yo kam ai kam no ki ko twai ai ying ki ba pat don ying ko twan ji sob lai na twai ben pen yo ki de ka ying men pen yo ki de ka jaka ka ba biang pen yo ike de ka kam ka ba biang ko try ke ba dang don marway ke ba dang shong marway pli me ka jing khang kin don la ka chong ka long ying ko try ha ke si ba ka pen kre I we ba kin don ni ka lawi ka ba pernai ko try ji sob lai ko ba try ker khoi ke to ka jing ker khu ko ji space kana tuit no ka jing im ka chong ki ko try ji sob lai ko ba a blame and try men le ki kamba na kamanta ki bakwa bandi ka chaka ka puta ka jong ki men ker khu men ya ashwa men pen kendo ki break ba thiet ha ka dor ka ba biang ko try don ki ba wat chaka puta ro a blame men kin shem ka chaka ba dai biang ko try ji sob lai don ki ba don ka ke sable pa ko a blame nga try men Iarap ki men I jing job men I jing start ki ko try ji sob lai try men le isn ki ba pedeng ka jing ma ka jing kerdo ha pedeng ka jing jian isn ki ko try don ki ba pedeng jong ablay ka jing kutlat ablay say ki ni ka chaka pli ki ka lat ablay ra kan tiu pendon puram pat ka jing em joki ko try don ki ba tmir jo ka jing yap twai shabakin ablay kin late not slide jo ka prophet pedim chwai ka men sim ka jong ki ko try bat ma me ka ben sim yo kan tiu me ka ben sim ka jong ki bakin poi shab beneng ko try ji salim ablay ko try ji salim sumar me ni ka sngi way pai way ni ka sngi tapi kita ke senam ni to ke senam u Jesus Christ kan tap no ka ying ke sem ke chongpi to ke senam u Jesus Christ kan tap ye pi ki khon ki khti ke chongpi ke jingdon jing em chuki to ke senam u Jesus Christ kan tap ka bank account chuki kan tap ka jaka ka ki tray kan tap ro ke jingdon jing em chuki baro try kan don hapo ke senam u Jesus Christ kan hapo ka jing care ka chome ka jing sumar ka chome twa be men pa ki angel kin shakri ni ke sngi men sibo khoi ni alam ni ke ni ke sngi ka jing doreng kat ka chumi kan long bat ki ni ke sngi we poi ka try ablay pen khia ke pen thmai ke pen ko bor pen sle ke ra kan tiu pedan buram pen bhai ke jinglong ke jing em chuki pen bhai ke ying ka sem chuki pen bhai ki khon pen bhai kurem pen bhai ke jing dai ni ke sngi ko try ker khui wei poi to ka jing Iarap ka baname kan wan ni ka sngi ablay to ka khti jo ka jing sham snow bhai ka chome kan long bat ki try men pen pa ba me sham snow bhai ka jing em chuki sham snow bhai ka kam ka ba ki try sham snow bhai ka jing puri ka chomki sham snow bhai ka exams ka joki sham snow bhai ka interview ka chomki ka try sham snow bhai ka jing em chuki ni ka sngi try ker khui ki ba pen kre abe try ni ka sngi ban rakhe ka birthday ka joki bless ki ker khui ki ai ka jing ko jik khia ker khui ni ka snem ka ba thmai ka long ka snem ka ba kin koi kin khia kin roi kin man bha kin long ki ba ker khui ki ba pen kre ablay ni ka sngi ka jing kin tiu song kurem ka try men ker khui ka jing dai ka joki ya ka long ying ka ba thmai ker khui ka ba sedang ki kam ka ba thmai ker khui ka dukan ka ba ki tray ka try ka ba ki kamai ka try ker khui ka kali ka ba ki kamai ker khui ka bri ka joki ker khui ka
Ablay ke try ke jingri ke juki kerkhui ke try ye ke jing thong jing tap kerkhui ke per ke jongki kerkhu ye ke ke try ke business ke jongki ke try kan nugu nugu ke try kerkhu me ye sheme me ke try pelat ne ke bri ke sni ke try kta ide ke bri ke shoni ke bakin kalabamon kta ide ke bri ke isi ke bakin kalabamon ke try Jesus lay ya dai ke jing jot ke jing le ran ke try Jesus lay ablay men pha ke bri ke ba ke ba Iarap ke kan nugu nugu bynta ke baki ke donkam ke try Jesus lay penieng pat ye ke business penieng pat ye ke kam penieng pat ye ke bakilat du nong ke bakilat du nong abi try to ke jing kerkhu ke ba arsha ke jemekan one pat ha ke jing em jongki ke try don ke ba don kam kerki ba yo pisah ni ke sngi try men pha ye ke pisah ye ke jing don kam ke jongki ke try kerkhu ke ba pen kre ba wat kam wat jam ablay ye sheme me ai kam ai jam ke try penyo ke kam ke ba dei biang ke jaka ke ba dei biang ke try don ke ba try she jingai shi korem ke bom don shu ke jinga jan ha ke jinga try ke try pen poi biang ke chan ko try Jesus lay tei ke ying tei ke khun tei ke jing em chongki try pen man bhai we pui nga bless ye phi de ka kerteng du Jesus Christ na pen bna ba phin roi phin man bha phin sei so phin khlai phin khya kran na du de ka sngi u blei un ker khui phin ke sngi to ka jing ker khu jo try kan wan ha ka jing em ke jong phi ko try ablay nga ai ngo ba me sngo ke jingduai me jubab ke jingduai me le ki kamba ai ngo ba me la le ki kamba me pen khia ba la ker khui ki aga kerteng u Jesus Christ ba na se tuai amen amen ublen ker khui phin ke sngi ublen ker khui phi ki liang baro tip de ke sngi pau trai udon ba phi u Iarap phi par ke niat ba iranti au trai u Iarap phi ublen ker khui phin ta ka puram ke joblay amen amen